Khublei phi baroh sa shisien pat ha kane ka janmiet, ka miet ba suk kmen. Ka janmiet sngi U Blei ba suk kmen ïa phi baroh. Te mynta nga kwah ban pynsngew ha phi lane ki jingkyntu kynpham. Ngan ong bad ki jinghikai kumno ba ngin long kiba stad, kumno ba ngin long kiba sngewthuh, kumno ba ngin long kiba shemphang. Ngan ong ïa phi barabor haba lada leh uno uno u briew uba duk bad uba duna uba kyrduh, ka mut baroh ka pyrthei ka ïohi lut. Balei ka ïohi? Namar ba haba leh uba rit baria lane leh uba duk, ka mut wat u briew u para ba duk ruh u ïohi. U ïohi kata. Bad u kynnoh, u ong ba la dep tip lut. Wat lada khlem ïohi, khlem ïashong ïasah ryngkat, hynrei tang ba ïohsngew ba leh uba duk, baroh baroh ka pyrthei ka kynnoh ba ka long kaba sniew, ba u dei u briew ba sniew. Hynrei haba leh ki briew kiba don pisa bad kiba don spah, wat lada u leh sniew ruh, ka mut kata baroh khoit ngi matlah bad ngi dang ïada hi kata. Namar balei? Ngi ong beit, to map ba ha ka jinglong briew bym biang. Hynrei haba leh uba duk, te ka mut lada lah ban shop noh lane kin kyrdem noh lane ki dei ban bom shnong noh, ka mut kin bom. Namar balei? Ba ka ju long kumta ha ka pyrthei. Bad bunsien hi ki briew ki ong kumne, ba ha ka jingim jong ngi ki briew ba man la ka sngi ki ong beit, kumno nga ju ïohsngew barabor ba ki ju ong kumne, ba thok ban im hana. Thok ban im hana ki ong mo, thok ban im. Te ka mut haba thok ban im, da khlem thok te ym im re. Ka mut da khlem thok, te ka mut la ïap. Da khlem thok, da khlem shukor, ka mut ngi ïap noh mo. Ngim lah ban im mo. Haba thok noh, haba thok, ka mut thok ban im te. Te ka mut khlem ka jingthok ym lah re ban im. Khlem ka jingshukor ym lah re ban im. Khlem ka jinglamler ym lah re ban im. Te ka mut thok ban im, te ka mut da khlem thok te ym im shuh re, la ïap noh. Dei na kata ka daw ba bunsien hi ha ka jingim jong ngi ki briew ngi ju ïa tyngkhuh, ngi ju ïa kynduh ha ka imlang sahlang jong ngi, ba bunsien tang ka jingshukor suda. Ngan ong ïa phi ba wat ïa kaei kaei kaba ngi ngim tip bad ngim ïohi, hynrei ngi batai lut ïa kata thik kumba ngi ïa shong lang, thik kumba ngi ïa sah lang, thik kumba ngi la dep tip. Bad bunsien hi haba ngi peit ïa ka dur khmat jong ki briew, ngi ong ani bha briew bha. Ïaroh na jrong mo, ani bha briew bha. Te bunsien ba, kumno nga reply? Kumno nga reply ba phi ong ba bha briew? Kumno phi tip ïa kata ka jingbha briew jong nga? Haba ïa shong lang ruh ym pat ïa shong lang, ïa sah lang ruh ym pat ïa sah lang. Ka mut phi peit tang na jrong, ka mut phi la dep batai ruh ïa ka jingbha jong nga. Haba ïa ki briew kiba bahadur bahadar, kiba mihkhmut mihkhmat, ki ong bahadur, kim ong bha briew. Katba ha ka jingkren jingkhana jong ngi ngi ong bha briew. Ka mut peit na jrong batai ïa kaba shapoh ruh mo. Te dei na kata ka daw ba ngi ju ïohsngew ïa ka khana ba ju ong mo, pushara tang na jrong, katba ïa ka mynsiem ju tip. Hynrei ïa kaei kaba ngi kren pat ïa kaba thew ïa ka mynsiem, te ka mut ym don ba ïohi baroh baroh. Ka mut ngi ïa klet ïa kata. Dei na kata ka daw ba ngi ju ong barabor ba ka jingstad ngi peit ïa kata ka rongphong jong ka pyrthei ba ka dei kaba stad. Hynrei ïa kaei kaba kynja mynsiem, kaba U Blei Trai Kynrad hi u ai ka jingstad ïa u briew bad ka jingshemphang ïa u briew, kam dei kane ka jingstad jong kane ka pyrthei. Ka dei ka jingstad kaba U Blei hi u ai, ka mut ka dei ka jingstad Blei. Bad kata ka jingstad Blei ruh kam thew ïa kata ka jingstad Blei ba da tang na ka rmiang shyntur, hynrei naduh ka dohnud. Dei na kata ka daw ba u briew lane ka briew ba ïoh ïa ka jingstad na U Blei, ka mut kata ka dei kaba donbok, lane uta u dei uba donbok. Hynrei ngi kheiñ bad ngi peit ïa kaei kaba U Blei Trai Kynrad u la pynjah teng mynshuwa kumba pynjah ïa ka Sodom bad Gomora. Hynrei wat la katta ruh ngim sngewthuh. Te ha ka jingim jong ngi mynta lada ngi ïakren ïa ka jingshisha bad kaei kaba thew ïa ka jingngeit bad ïa ka jingsngewthuh jong ngi, nga ju ong, lane ha ka jingpyrkhat jong nga, nga pyrkhat ïa lade ba lada nga shong hangne, nga thiah hangne, lane nga im hangne, la kha hangne, nga ïohi ba tang da ka jingthok suda. Te nga pyrkhat ba ka dujok ha pyrthei bad kata ka Sodom ha pyrthei, nga pyrkhat ba la long thik kumne. Hynrei bun sien hi wat ïa kaba ngi ïohi ruh ngi matlah. Ym lei lei. Namar balei? Ba dei kiba stad barabor ki dei kiba don pisa. Bad kiba hok barabor ki dei kiba don pisa. Bad u briew bym don pisa te ka mut um don dor ei, u dei uba pap bad um don hok ban im. Kata ka dei kaba jia ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te mynta lada ngi kren ïa ka jingshisha, lada ngi peit ha ka por election, ka mut bun sien hi lada ïa uta u briew uba ïeng kum candidate, lada ngim pat ïakynduh mano mano ruh, ka mut la don nongpusharai ïa u, don nong ai khlaiñ, ai thiang, ai muslim musla ïa u, ba i dei briew babha, ba kumta. Lada phim kohnguh kumta pat ki ong, u ka lyer jong ngi te, ka lyer la lah lypa u jong ngi. U la lah lypa u jong ngi. U la lah lypa u jong ngi. Pyntieng ïa kitu kiba bieit ba them, ki bym sngewthuh lane kiba duna jingnang jingtip. Dei na kata ka daw ba ngi sa long kumne. Ba ynda ngi la ïoh barabor ïa kita ki nongthaw aiñ, phusi jia aïu ka imlang sahlang ka jong ngi. Kumne ka ïa jia. Kumne ka ïa jia. Naduh mynshuwa haduh mynta kumne hi ka ïa jia. Balei ngam nud ban kren ïa ka jingshisha? Balei ba naduh mynshuwa ngi long kumta hi haduh mynta? Te ka mut ïa kaei kaba ngi ïohi, ka mut ngin tap matlah. Balei ngim nud ban kren jingshisha? Namar ba ngim don ïa u Mynsiem jong U Blei. Balei U Blei u dei u pyntieng pud sha ïa phi? U Blei ba shisha un ïada ïa phi, un pynshlur ïa phi, un kyntu kynpham ïa phi ban ïaleh na ka bynta ka hok bad ka jingshisha, ban kren ïa ka jingshisha, ban leh ïa kaba dei, ban ïaid katkum ka hukum ka jong U Blei. Ym dei ba ngi ngin khaw pud, ngin tieng pud, lane ngin kren ïa kaei kaei ka mut ban ïa kyrsum lang bad kiba ïaid ïa ka lynti ba kynriang, lane ba ïaid ïa ka lynti bym dei, ka mut ban shu ïasnoh lang tang ban ïa bun paid, tang ban ïa heh paid. Kan myntoi aïu kata ka jingbun paid lada ngim don ka jingskhem ha ka mynsiem? Namar balei ba ngim skhem ha ka mynsiem ruh? Namar ba ngi leh ïa kaei kaei ka bym dei. Lada ngi leh ïa kaba dei, lada ngi don tang 10 ngut ruh, ngi lah ban pynkhynñiuh ïa ka pyrthei baroh kawei. Balei? Namar ba U Blei hi u long bakhraw halor jong ngi. Kam dei ka jinglah jong ngi. Kam dei ka jingshlur jong nga, ka dei jingshlur ba U Blei hi u ai ïa nga. Kam dei ka jingstad jong nga, ka dei hi ka jingstad kaba U Blei u ai ïa nga. Ka dei ka jingshemphang kaba U Blei hi u ai ïa nga. Lada U Blei um don ha ka jingim jong nga, ka mut ba naei ngan mih, bad naei ngan stad, naei ngan shlur? Kane baroh ka dei hi ka jinglah jong U Blei. Ka mynsiem ka dei ka jong U Blei. Bad u thaw ïa kane ka mynsiem, bad u ai ka liang ïa ngi u briew ha kane ka jingim, ïa kane ka jingim jong ngi, ba ngin im ha kane ka sla pyrthei, ba ngin leh ïa ka mon ka jong u. Te hynrei bun sien ha ka jingsarong briew ka mut ba ngin ai burom ïa U Blei, ngi sngew bynnud, ngi sngew ba ngi leh ma ngi, ngi lah ma ngi, ngi tip ma ngi. Kata kam dei, ka dei kaba bakla. Namar baroh ka jingleh ka jingkam U Blei u la dep tip lut. Mynba u la thaw ïa kiei kiei baroh ruh u thaw da ka jingstad ka jong u hi u thaw ïa kiei kiei baroh. Te ym don mano mano ba lah ban mutdur. Bad bun sien hi haba ngi don kata ka jingsngewmong ha ka mynsiem ruh, ha kaba kut pat, hap ban ainguh hi U Blei, hap ban mane hi U Blei. Tang synpang malu mala la syier ka mynsiem. Hynrei wat la katta ruh ngi dang kwah hi ban ïaid kynriang, ngi dang kwah hi ba ngin ïaid ïa ka lynti ka bym dei. Te bun sien balei ba nga ju kren ïa ka jingpyrkhat, ha ka jingpyrkhat jong nga ba ka wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga ong kumne, ba katno sien kaba ka hok ka jop ïa ka pap. Hynrei balei kane ka mynsiem ka nang kwah ban leit hi sha ka pap? Te kata te ka mut ka dei hi ka jinglong briew. Hynrei kumno ba ngin lah ban ïaid ha ka lynti kaba dei, bad kumno ba ngin ym phai sha ka lynti kaba sniew? Ka bun sien hi ha ka jingim jong ngi ki briew ka long kumne, ba ka jingduna bad ka jingtlot briew jong ngi, U Blei hi u ïai map. Hynrei lada ngi ïaid bakla bad ngi nang ïai leh bad ngi nang ïai jynthut ïa kajuh shi kajuh ka lynti kaba ngi jynthut, te ka mut tang kata hi ka mut shisien ka sngi ngin sa mad ïa u dingsympat kaba U Blei Trai Kynrad hi un sa ai ka jingim jong ngi. Namar balei? U Blei u la dep ong lypa, ïa u nongpop bapli U Blei u ïai map, khlem isynei ïa uba ïai leh arsap. Te bun sien ha ka jingim jong ngi ruh, wat ju ong ba nga long maw long dieng, wat ju ong ba nga long kumba nga long mynta, ha. Ngam leh ei ei, ngam long ei ei. Hynrei shisien ka sngi phin sa mad hi ïa u dieng sympat. Lada phi ïaid ïa ka lynti kaba sniew, ka mut U Blei hi un sa ai ka jingsneng ïa kita kiba leh ïa kaba sniew. Bad lada phi leh ïa kaba bha, U Blei hi un ïai kyrkhu ïa phi man la ki sngi ka jingim jong phi. Te mynta ngan pule noh ïa ka jingpule mynta ka miet, ka dei na ka kitab Phawar, ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba nyngkong haduh ba 35. To sngap ïa ka jingpule mynta ka sngi, mynta ka miet. Ka kitab Phawar ka lynnong ba 3. Ko khun, wat klet ïa ka jingsneng jong nga, bad to kynmaw dngong ïa ki hukum jong nga. Kumta kin pynjlan ïa ki sngi bad ki snem ka jingim, bad kin ai jingkyrkhu kyrhai ïa phi. To ai ba ka jingbha mynsiem bad ka jingshida kin ym ïehnoh ïa phi. To deng ïa ki sawdong u ryndang jong phi, bad to thoh ïa ki ha ka lyngknep dohnud jong phi. Kumta phin ïoh ka jingïaroh bad ka nam babha ha khmat U Blei bad ki briew. To shaniah lut ha U Trai U Blei, bad wat shaniah than ha la ka jingjylliew jingmut. To kynmaw ïa u shi lynter jingim, bad ma u un pynsuk pynsaiñ ïa phi. Wat ju sngewstad ïa lade. To tieng burom ïa U Trai, bad to phet ïap na ka jingsniew. Kane kan wanrah ka jingkoit ïa ka met jong phi, bad ka jingaram ïa ki shyieng jong phi. To leh burom ïa U Trai da ka spah jong phi, da ki soh nyngkong jong ki jingthung jong phi. Te kumta ki thiar jong phi kin sa dap miar, bad ki khra heh kin sa khan da ka waiñ. Ko khun, wat ju ñiewbeiñ ïa ka jinghikai U Trai U Blei, ne wat ju sngewsalia ïa ka jingsneng jong u. Naba U Trai U Blei u mai ïa uba u sngewieit, kumba leh u kpa ïa la u khun ba ïeit. Suk u briew uba lap ïa ka jingstad, suk uba ïoh ïa ka jingsngewthuh. Naba kham myntoi ba ïoh ïa ka ban ïa ka rupa. Kham phoitda ma ka ban ïa ka ksiar. Ka kham kordor ban ïa ki paila. Bad ki maw kordor jong phi kim lah ban ïaryngkat bad ka. Ka bat ha ka ti ka mon jong ka ïa ka jingim kaba jlan. Bad ka ti ka diang ka bat ïa ka spah bad ka burom. Ki lynti jong ka ki pynsngewbha, ki lynti ïaid jong ka baroh ki pynsngewhun. Ka long u dieng ka jingim ïa kito kiba ïoh bat ïa ka. La khot kiba suk ïa kito baroh kiba bat khak ïa ka. Da ka jingstad U Trai u la seng ïa ka pyrthei. Da ka jingshemphang u la pynïeng ïa ki bneng. Da ka jingtip u la pynkynsoi ïa ki umpohliew. Bad ki lyoh ki pynhap ïa ka umjer. Ko khun, to bat triang ïa ka jingstad bishar bad ïa ka jinghusiar. Wat shah ba kin jngai na ki khmat jong phi. Te kin sa long ka jingim ïa ka mynsiem jong phi, bad u kpieng ïa u ryndang jong phi. Kumta phin ïaid suk mynsiem, bad ka kjat jong phi kan ym jynthut. Haba phi shong phin ym don jingtieng, haba phi thiah phin ïoh thiah kynjai. Wat tieng ïa ka jingshyrkhei kaba kynsan, lymne haba ka jingjot ka lap ïa kiba sniew. Naba U Trai un sa long ka jingshngaiñ jong phi, bad un pynjngai ïa ki kjat jong phi na u syrwiah. Wat bynnud ban leh sbun ïa kiba kyrpad, haba phi don ïa ka lad ban ai. Wat ju ong ïa la u paramarjan, khie noh, sa wan biang lashai, yn sa ïa peit. Lada phi lah ban leh noh mynta. Wat ju thaw buit sniew pyrshah ïa la u paramarjan haba u shong suk shong saiñ bad phi. Wat ju kynroi ïa ka ja badno badno khlem daw, haba ym shym la leh sniew ei ei ïa phi. Wat ju rhah ïa ki riewdakait, bad wat tynneng ïa ki akor leh jong ki. Naba U Trai u isaitmet ïa u riewkynriang, hynrei kiba hok u shaniah lut. Ka jingtim U Trai ka hiar halor ka ïing jong ki riewsniew, hynrei u kyrkhu ïa ka jaka shong jong kiba hok. U beiñ ïa ki riewkynshlei, hynrei u theh jingkyrkhu ïa kiba sngewrit. Kiba stad ki ïoh bynta da ka burom, hynrei ki riewbieit kin kit jingjah burom. Kane ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Te mynta kaei kaba phi ïohsngew na ka kitab Phawar, Te ïa kaei kaba phi ïohsngew ïa ka jingpule mynta ka miet, te pyrkhat puson ha lade shimet shimet. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.